Ngai ku blei ie di pi baro hai ka ni ke jan miet ka kateng nga jong utrai u blei ba unong padim u jong ba jong pi u Jesus Christ. Hai ka ni ke bliwan kren ke bedai ba ka wei ke jingkeli ka ei ke ba ka gospel kam day. Ba ka bakut jong ni ke jingkrengan sa share video ka ei ka gospel iba lengkot ba video belakang na wei pastor u bang ei e u kateng u body bokam. Tukam tangin sedang noi ke ni ke jingkren bangai ko blay bang fi sa isi ni kateng jong Jesus Christ bang try blay ba nong prem jong apat jong pi kai ka ba gospel kam day ka gospel kam day ka hukum tal ga baning kong la ai ya ka hukum syangi om ban pen im ya no pila ban puli gatia ka mang balai ha ka bo pol u ye thu ni ai syangi ya ka jing tmu jong ka hukum ya ka jing tmu jong kum Bali na pulihan ni ka jithu jo kong kolong ban pen i yang i bagi long kinong pop. Ban pen i yang i la ban show yang kita ki pop ke jo. Ka hukum kam de ka gospel. Ka gospel ka pen i yang i ya unong penim. Ka hukum ka kedau ya Jesus Christ. Ka kedau sia ka gospel. Ka gospel ka pen i syang i ya unong penim. Ka hukum ka jithu ka jo ka kolong ban pen i ki pop ka jungi banye thu yang i bangi long ki pop banye thu yang i bangi mlak ban pen melodi ban kedau sha uji sukres utakai u bla ko ngu ke hukum ka bangim semla ban ko ngu ka hukum ka demand ya ka perfect obedience ka jing ko ngu ka bajanai hende kam terwa le kam ai pa de ka bor ban pendep ya ka baga gospel pat ka de ka kubo ka de ka announcement bo Chris ula fulfill ya ka hukum ula pendep lut ya kata ka hukum ula ka ngu janai kata ka hukum ka bangit ken on behalf na ka benta jong ki nompo badhaba niya mix ya ka hukum ba ka gospel ni sawan ra e confusion sa ka bedai bat ka justification ka jing penkesan na ka sanctification ka jing penkhoi Kaya ka justification kadai ka jing penbenan kadai ka declaration ka jong blay yangi bangilong ke bahok ha ka nongrim jong ka hok ukres ka baulai syangi ha ka po banginget yaw jisu kumutray ba unong panim dai tang mau sim ni ki pop ki jongi dai tang mau site ni ki pop ki jongi rew ai ka hok ka jong u ka baula kamai syangi bada ka tangi yo ka jing penkesan dangi hi hendak hok ukres kabo kamai kai kata kabo kamai ka jingim ka bajanai ka bangim labat im kai kata ula ka ngu janai ka hukum ka bangi penkeng ula fulfill perfectly kata ula obey perfectly kata bagabaat ula airu ka perfect sacrifice ka jingknya ka bajanai halo ka dikna na ka bentajung Bat kini gede ka bu kamai ka hok ka bu kamai ban bagi nget yo jisu syem mi ki pop jeng usai di ki pop jengi ha ka juga po u ai ru ya kata ka hok ka bu kamai badaka ni ke ni yo ya ka jing pengkesan ban bagi nget yo jisu ni ta bu syem mi ki pop ka jengi u ai ka hok ka jeng ban bagi yo ka hok ka jeng u blay u pengkesan yengi u penbenai yengi u declare bangi long ka hok ha ka nongrim jong hok ukres ka bu ai syengi Badaba ya mix ka law baga gospel you confuse ya kadai ka jing penkesan ka mangawatan na ka jing penkhoi kadai ka ongoing process sa baki bangai kisan na ki grow ha ka jing khoi ka bangai sepet shibet shadien kabar kai ka baga gospel kam day moralism kai ka moralism kadai ka jing kai ban pen bha ya ka rokom im ne ka akor ka jongi ka gospel kam de ka moralism ka gospel kam de ka moral improvement ka gospel kam de ka ethical living ka jongi ka gospel kam de moralism ka jing baba ka jongi ban long ubri baba kam de ka gospel what ban buat ya ka nuksa ukris kam de ka gospel kadai ki sanran jong jisu kadai ki banget ban buat di kinuk sa ukris Henry kata kam de ka gospel lakhot ka bible ki kristan bagin be ye ka jingkhoi Hindi ka takam de ka gospel. Ka jingkhoy ka tuoy na ka gospel. Hindi kam de ka gospel. Kung bala no baong uway pastor, baga gospel kam de ka good advice.
Neka gospel ka deka kubor babha. Kenapa kata babha ke kubor babha. Bagi sipek dia kata ke kubor babha. Karena sudah keren mentan, haka dia ke hukum ke kubor babha, haka bu Chris ulah fulfill ke hukum na ke benta jungi. Ulah baru iki pop ke jungi. Ulah ai ke jingkinya ke bejana. Tak ada ke kubor babha. Ini pek cucu ini syukmat kebala. Ke gospel kam day kita ki human experience ke jungi, lagi feelings ke jing sngau, lagi jing mat ke jungi. Ka gospel kam day ka personal testimony ke jungi. Ka gospel kam day kita ki emotional experience ke jing mat, ki belong emotions ke jungi. Ka gospel kam day kita ki jing song shit, la jing man ki bakken jamin sim ke jungi. Kam day ka gospel. Kini ki spiritual excitement kim day ka gospel. Kila ban mi na ka gospel, Henry kim day ka gospel. Ka gospel ka day ka objective truth, ka day ka jinghisha ka banom kala. Ka banom kala, ka day ka kubor, ka banom kala, ka ba kren chapang kata ka ka ba ukris ula pendep na ka benta jungi ka kren na ka kren ha ka day ba kata ka finish wa ukris ka ba ula pendep na ka benta jungi. Kaya kata finish wa ukris kajing im ka bajanay, kajing kenya ka bajanay. Kabasa, kaya ka gospel kam day, ka gospel kam day, kajing pen kalaya ka im lang kasalang. It's not social reform. Ban besay ki beduk, ban bishar ho, kam day ka gospel. Hoy kajing kalaya ka im lang kasalang, kilaban day kiso jong kajing tray jong ka gospel. Henry kim day ka gospel. Gospel is not kambang away brojong blay. Gospel is not God will make society better. But gospel is God saves sinners through Christ. Ka gospel kaday ka blay upenim ya unong pop lengbao Christ. Katay ni ka kubor. Nang tayo siya, kaya ka gospel kam day. Ka gospel kam day prosperity. Gimi kita ngelak bagi si bawang lefin yung Jisu kum tafi ng pangsyo. Hell always ng pangsyo. Nanta well churros pabet, churroy be da borok kalian. Nanta success. Haborok kalian. Lefin yung Jisu pinyo ka health wealth and prosperity gyong. Kani ka false gospel. Kani ka wipat ka gospel. Ka ba distort ya ka message dong ka dingfna ukris. Ka gospel kam day siya pang kita ki personal advancements ki jongi ki jingkiu jong ka jingim shimet ki jongi kim day ki personal kam day ka personal achievement ki jongi ne ka gospel ka day kata ka jing penyusup ya unong pop bat ublay lengba ka jingim ba ka jingkenya u krisalor jong ka dingfna kumta ka prosperity gospel ka day ka false gospel kam day ka gospel ka kum kaktiin ka jong ublay. Kabanriw kaya ka gospel kam day. Ka gospel kam day ka universalism. Kaya ka universalism. Kaya ka jingay ba baro kibriw kinyoy ka jing panim compare laki kalaba mot nikim kalaga pa mot. Compare laki nget nikim nget yung Jisu. Baro niya ka jing panim. Lada kata kalong ka jing sisya. Nun kam yung Jisu bunwan na beneng siya bertay. Ban im ni ka jing im ka bangim laban im. Ban kilo ka dikra ban baay ki pop ka jungi. Gamnang kami gading fana. Ala kata kalong ka gospel kam day universalism. Nega gospel kadai ka jingpan pena jong ka jingpan im. Siya kita baro ken ki bakalaba mot. Bat ki shania bat ki banget au Chris kum utray bat unang panim. Kaya ka gospel kam day. Ka gospel kam day ka jingpan baptist. Ngong biang ifi ka jingpan baptist ka sign ba ka seal. Is a sign and seal Henry kam day ka gospel. Nama ba ka gospel ng biang hindi ka kubor. Jong kata ka jing syasat na rafnao Chris. Ba ka jing ipat ka jong una ka banta jong ikinang pop. Ba ka baptism ka kadaw siya kata ka reality. Henry makahi kam gani kata ka saving reality kam laban pen yangi. Kam day ka ka basait ni ki pop jongi ne de ka snam jong Jesus Christ ka basait ni ki pop ke jongi habang irwai ka jenwang ngem jong baptism ka sait pop jongi ngem ong kam tayam nyong kam ka snam Jesus ka sait ni ki pop ke jongi
Hindi ka baptism pa de. Pia basutu kadai kata ka testify siya kita kikular ki jongublay. Kaya kita kikular ka jongublay. Babaro ki bakalabamot. But ki bangek yu Chris. Kinyo priangnya ke jingma ki pop but on penyeso ki siya Chris. Tukum ta ka jing baptis kadai kata ka believer union. Kajing palong gawai u bangai baru Chris ha kajing yap kajing tep bat kajing mipat kajing kadai confession jong u bangai kadai confession jong kajing nget jong u bangai ha kadai kajing respond kajing u ya kadai gospel hendai kam done ya ground of salvation batin berkadau tidak pulih ha kam ya apostle lang ba ar do ka ba country hang ni ka baptism ngong dia ka kadau siya ka promises ka jong u blay pen em bo duma ling ba u Jesus Christ kadai ka jingkhot ya ka kerteng u Chris ka ba penim ka saving ang kang ni kadai ka jingkhot yu Chris pulih bahang tu kam dei ka baden ka daw ya ban sneu tu ye ni ka way baga gospel ka kren ni ka kadai ka kubor jo ka jingyap ba ka jingmi pat u Chris na ka banta ka jing penim yaw nang pop bang yaw priang ye kata da ka bangi shania ha u Chris marway kamu polo ang nagajing IA ling baga jingay how Chris marway ha kashti sa kinong Ephesus kabaga baptism kadai ka outward sign kada ka ba syabar kabag daw but kabag confirm kabag scam ya kata ka inward reality ya kata ka jingsi siya ka ba syapo jang kata ka gospel men habang nila padiang ya kata ka gospel da ka jingay kamta kadai ka sign and seal jangan nak inward reality. Kaba try po jang imen bahabang ila priang ni ka gospel ka ba pin iyangi. Habang ipuli na gospel Matthew tamang baal pura ka kandai but Acts are 41 241 kay tuing ni ba ada ngilanget ya ka gospel ngila kalaba ba ngilanget ni ka gospel la pen ni la pen baptist ni ba hadin ka la pen rong ni siya kabang dai ka jing baptist ka ba pli ya ka jing kang bangin rong siya ka balang ka bangi ka visible church. Day tang da ka jingye ba uwe ula ba don banta ba kata invisible church kita ke balang ka bangim yo haga baro ki bangye jang ka percaya ki don haga ta ka met ukres kum ta ka baptism ka ka dak jong ka jing kongu ka dak jong ka jing witness ya ka gospel ka bangila ngej bangila priang hendrei makahi kam day ka gospel de kom ta bat bhai kini haga juga po kai ka gospel kam de ka jing khawai utrai ni ka Lord Supper kam de ka Lord Supper ngom biang fina ma ka de ka kubor baba kai ka ka kubor baba ka gospel ka de ka kubor baba kam de ka ritual kam de ka sacraments ka Lord Supper fina pulia ka badeng tong korang ka waya riu ka de ka visible proclamation ka jing pen bana ba pau bayo bapau syabar ya kata ka gospel ka bangilengeng ki elemen haka Lord Supper kim laban penem yengi ki gitu elemen ukpu bangi bam kawan ga bangi di kam don bor ban sa di ki pop ka jungi dei tangu Chris ba ga jingknya ka jung ba tang si si la loja ga difna dei ka ta ga balaban ma bi ki pop ka jungi pule Hebrew si pau ka ar pule chi Hebrew si pau ka sa fin i ga tang ga jingknya ka once and for all ka balaban sa di ki pop jungi only Christ once and for all sacrifice saves Tibanya bania penirjor bat ong baka Lord Supper kadai ka gospel kadai kata ka ban pen kelumar ya ki sign but na ka reality ka gospel ka reality kadai ka reality ka baka Lord Supper baka baptism kadai ka outward sign ka Lord Supper kadai na ka benta ki banget ki laban shim benta na ka Lord Supper na ka jingkhoi ter om de ki bamnge ho ka jingkhot ya ka gospel ka let shabaro hande ka jingkhawai utrai ka dei tang na ka banta kita ke balange ya Jesus Christ komolong ka jingpen baptist ho ka jingkhawai utrai ka pen scam mi ka jing ka strengthen ni ka jing ka jungi hendrei kamla banchna jinge shabar na ka ktin ka jang ublay bat ka gospel ka ba layalap ka Lord Supper kadai ka buong Augustine kadai ka the visible word of the gospel kaktin ka bayo jong ka gospel badai na daw po long kuno hagab lang kong kon ka uya real man ba fiyawan man ba min ku di gawan
pinya pen benaya kata ka jingya bu Krista anda one sasisen kadika means of grace ho mensi mo ko yu penang kam ye ka lot sapa banang strengthen ye ka jingi ho Chris belayat ba bipat ka pen scam ye kata ka kular ka jong ublay bo lama ye ki pop jingi bala penya so ye ni sha Chris lengba ka jingle ba ka jingim ka jangu ba ka pen scam ru ye kata ka fellowship ka jingi ba utrai banin kong koren chipo kadan real banin magdawi wan siya ka jing khawai utrai nagapor sa gapor bangin pen kan mawi ka gospel ban pen scam ka jingi hakata ka ikabu Kristus le na ka banta jingi ban pen banai ka gospel ban pen scam ka jing kolar ka jang oblay ban pen scam ru ban kam pen scam issue ru ka communion ka jingi ba ka fellowship ka jingi ban u Jesus Christ kadika da sign what sign jaga jutang ka bethamai hagasnam jong Jesus Christ it is a sign and a seal of the new covenant in Christ's blood. Kung ta kayay pen kan mau yang ya kata ka union ka jungi bado Chris. Baka union ka jungi bad ki para bangit kabalong kamet u Chris. Kabalan. Bar bangit puli kita jing pa fa kendai. Baka benengkong korin kalau ka bagaway gitu baka jing kawai try ka 40s. Jong kata ka jing kawai kon lang brod. Jong ublay habeneng 40s. Ngakon puli kini ka benta na kakti ka jong ublay. Kenang ba nisop na kini ka 40s of the marriage feast of the lamb kabangin sayo. Ngilay sim benta pa nang nebat, yung sim benta ro nang ilet na kini kaperte. Bawang hanga to so kita ka bela khot jaga daga jing khawai mi ka jing song kurem utaw kun lang brat. Uang ru hanga kini gilang kitin basisha ki jong ublay. So kita ka khot jaga daga jing khawai mi ka jing song kurem utaw kon lang bro kadika 40s nakabata gani kakita jingman pa kakandai kadikot kabakandai kung ka gospel kadika kubor kadika good news the finished work of Christ kakam ka bu Christ ulo pendep daka jingim daka jingyap ba daka jingmipat na kabenta kinongpo kabag lot sa kadika sacrament kabag kadeo kabag penskam kaban nourish yung ubangin kata ka gospel kabala pendep na kabenta jungi hindi maka kamde ka gospel shushu kay ka gospel kamde ka gospel kamde ka jingkongu ka jungi ka Bible ka day ubangin ban kongu ikaktin ka jong ublay hindi kata kamde ka gospel naong biang ka kubo ka gospel ka kubor ka baday sa pang ka ka bu Chris ulale na kabanta jongi umday bangile mangi is Christ work not us kamde ka jingle ka jongi kade ka kubor kade ka perfect obedience ka jongu kade ka jingyap ka jongu kade ka jinipat ka jongu na kabanta jongi kinongpo hindi ka baka jingkongu kade ka respond ka jongi siya kata ka gospel hindi kamde ka gospel bangin klumar ka jingkongu baka gospel kan pelongi ka kubor ba siya ka good advice anong biyang to confuse obedient with the gospel we will turn the good news into good advice ngin penkalay kubor ba siya ka good advice kahukum kaong lee kini but hindi ka gospel kaong lapendep katakak bakren ya ka mo Chris ula pendep na ka benta jongi ka hukum ka diman ka gospel ka ay pilan puli kita galati arka and real kumta ka jingko mo kamlapan pengkesan yengi lapan kesan yengi da ka hok jong Jesus Christ baka jingko mo mang biang ka di ka respond ka mi na kata ka gospel wa kata ka jingko mo kita ki best obedience ka jongi ka baba ka ong nginyay lombe kibam jana. Our best obedience is still imperfect. Isaiah repusal kedekat kaban riu. Datang kata ka hok ukris ka mangiop diang na kajingit. Datang kata ken kabapan kesan yang ibaw Paul. Usnyaw tu gini. Habu kren gini ka Filipi kalong balay. Dang danu briu ba komo Paul.
Pero ko sa pangila di haba uya encounter ba kini kinan kay bakla ki mong ka jiksha ni how Chris maroy kampat biang ka hok u Chris ka ba fiyo priang kampat biang dang ka man share di dang ka man ko ngu go u blay u Paul u encounter kini ti false teachers u ko de ki so da ka ba uya umnai tang ba u encounter de kin u ye thuro sa pangila di wong kam ni ka ka besan to ka basa la ngahi ngala ban yo da ban chania wala ke do ada unono uway pa umut ba chania ka do mga ba khamtam bala ot share nga ka ba frasngi na ka kanja Israel na ka jai Benjamin u Hebrew na ke Hebrew sa pang hukum Pharisee sa pang ka Chichram u bebe nya ka balang sa pang ka hok u ba ka hukum u ba khalam jing ram ang upo Ukraine sa pang ay da don mano ko ba ka do de mga nang kang upo Henry ba usyam yu Chris u ilo ikita ki baro ki ba u perkhat ba ki ben mentor yu ha ka ba polong nganyo syndrome ki Kenang bangan yo Chris la tim nyong syndrome ki jingle ka jong fi pindu yo Chris la bidan sanya hala di pindu ho Chris la bidan sanya ai ki obedience ki jong fi pindu yo Chris pe gumno Paul ong ngan khat ka ba pra ka ba kendai ba on shem yang ha ubam don ye ka hok ka jong hi singap ba not my own righteousness katakan ka ba nak ka hukum daga jingle ka mon Henry kata kepada ka jinget yo Chris ka hok ka banau blay da ka jinget dai tang ka hok u Chris ka bangyo diang da ka jinget ka ba penkesan ya unong pa bado Paul usung tu piro pen ngau tu ban pelong ya obedience bagalong ka gospel kalong bangin hap ha ka jinget ka ba bakala ka bangi khot ka legalism kay ka legalism ka jinget ba we can earn salvation bangilaban kamay ka jing penem da kita ki jingko ngu ke jungi ya ke hukum da ki jing babha ke jungi da ki jingle ke jungi kata da legalism ka ba ba ki jingle ke jungi ki jingem ke jungi ki jing persang ke jungi ki maintain ka favor ka jong blay da ka bangi bat ke ki rules ki jingem ke jing persang sitom ke jungi kam dei ka moralism ka gospel kam dei ka legalism kam dei ka moralism Paul wong bakani ka way pa ka gospel kabam dei ka gospel ka kum ka tien ka jang blek ka bapane kam dei ka khumol ka babha na ka bada ju bare na Paul condemn dei ka gospel ha ga kai way ka ban riu ha du ka ba kinda kum ta ka du ka wai kai ka ba ka jing ka ngu ka dei yo Kristan dei ban ka ngu ni ka jingong kam dei ka gospel sa bahaya nga ka ni kata ni ka jingong ka baningkong ka dei uso jong ka gospel ude uso jong ka gospel through obedience ka jingong ka basisya ka tuot na kata ka jingpen im ka basisya ka jing ka arsin ka basisya bat na ka jinget FSR kada pra ka basubin puli ka to true obedience flow from regeneration and faith na ka jing kasin ka basisya na ka jing penem ka basisya bat na ka jinget ki kamba bha kidai ki sakhi jong ka jinget ka ba penem bat ka basisya ba kim dei ki basis na kim la ban penem yangi evidence of saving faith Jacob kadakot ka ba khatnyo ka jing penem by grace alone through faith alone, in Christ alone. Good works are the evidence of saving faith, not the basis of it. Kim dei kanong ring juga jipanem. Kim dei foundation juga jipanem. They have no ground of agabade ba jipanem. Kidei ki evidence ki saw jong ka gospel. Kajigong wali kidei ka kadei ka grateful respond kajing juba pas ngomu ya kata kajing ka bangilio priya. Ngi kongo ban kamay ka jipanem hende ngi kongo namar ba dep ban penem yangi kadaga de ka jingkongo bagari ka jingkongo la penchat bor men sim ba ko jong blai men sim ba ko jong blai penchat bor ki bangej bakin yag ha ka jingkongo ha ka jing pendam ha ka jing trang ban le ka mon Chris halagas ni rompra khalai do khatsao gatia ka besan ka dekat ka ba cut and real. Bakumta sanctification.
Ngiyay san na gajing ko. Uyay tray po jongi. Bangin ang san na gajing ko. Bagajing longgaw. Kaya baga justification one time. Ka justification gajing pagkasan gadi one time magkapor bagi ngit. Kaya baga sanctification gadi ka ongoing work. Ka bunsin baku enable lagi bangin. Bakin yan gajing ko. Bakin san bakin roy gajing ko. Bakin ko ngo ikaktiin kajing. Kaya evidence. Jong ka jing panem palapan yang i da kata ka gospel kay ka gospel kay ka kubor kay kubor ka panem jong kata ka jingle o Chris on behalf na kabanta jong i kinongpop kay ka gospel kay ka saving message ka kubor ka panem jong ka jingle o Chris na kabanta jong i kinongpop kay ka jingkong o kadai ka jing panla jong mensim bako jong oblay ban respond dia kata ka gospel ka balangin babangin yai ha kata ka jingkong bagani ka jingkong ka belong ka long ani ka day ya kata ka baong mane ka sanctification kam day ka justification angit bagani ka nyarap na kabanta jong fi bangan penkot hang ni bat kini gidai gijing juba kay ka gospel kam day gini ki baro bagay ka gospel kali ka kubur ka panglakran hang ni bat an airu ia ka video ka fin song tu ka ega gospel ka jingkren jong o body bokam ngabe ka video hada ka bakot ublay on ka khu ia pi baro anong biasa isin ngabe ka ni video hada ka bakot anda fila pendap ka ni video I know you blay lang ba Chris ba fila nget ia kata ka ega bu Chris le na ka banta jong fi sharia ha umar way Sharia ka hok kabon ayo an pengkesan fi sige ba menjukon but nang ta sya khamad pinyat pinim na kabanta ka kerteng ka jaw ublay an kurku yapi baro amen. When people say, no, our problem is this, our problem is that, we say, no, our problem is that God created the world. And God created man, and he put man in the garden to keep the garden. And he gave the man a command. And he held that man to perfect, perpetual obedience to that command. And he promised him life if he kept it, and death if he didn't. And he didn't keep it. He ate. And because he ate, because of that one man, sin entered the world, and death through sin. And everyone born from that man through ordinary generation inherited that man's sin nature. And because of that sin nature, sins proceed from it. And our world is broken because of that sin. And we stand guilty before a holy and righteous God. And we know that he's holy, and we know that he's righteous, and we crave justice. But the problem is that if God gives us justice, we all die. And so that God, in his goodness and in his mercy, sent forth his son, who was not born of ordinary generation, but was born of a virgin. Yes, the virgin birth matters. Why? Because if he's born of ordinary generation, he's born in sin. But because he's not born of ordinary generation, he's not born in sin. He's clean of sin. His record is clean. And he keeps his record clean. And he obeys God's law. And because he's fully God and fully man, he obeys the law of God on our behalf in his active obedience. And then in his passive obedience, God made him who knew no sin to be sin for us. All we like sheep had gone astray. Each of us had turned to his own way, but God laid upon him the iniquity of us all. And Christ died for sin once for all, the just for the unjust. And God imputes our sinfulness to him. And he nails our sinfulness to the tree. And Christ dies and raises again on the third day for our justification. And there's another imputation. The righteousness of Christ is actually imputed to us so that God can be both just and the justifier of the one who places faith in Jesus Christ. So that all those who come to Christ may enter in. So that all those who place faith in Christ might be saved, but not only saved, but sanctified. Because he's the firstborn of many brethren. We're justified and we're adopted into the family of God.
and we're sanctified. And as his children, we begin to bear the family resemblance. And we're further sanctified throughout this life by the very same gospel that saves us. Until one day when it's all said and done, we're not just saved from the penalty of sin. We're not just saved from the power of sin, but one day we're glorified and saved from the very presence of sin. That's the gospel that we preach. That's the gospel that we need. And that's the gospel that's more than enough.